khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka jingkieng dieng ha Umlipoi, West Khasi Hills District, kaba dei ruh kaba pynïasoh ïa ka surok Nongkhlaw Nongkasen, ka la don hapdeng ka jingma ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah namar ka jingsynjor bad ka jingdkut noh jong ki dieng ha katei ka jingkieng. Shuh shuh la ong ruh namar ka jingdkut noh jong ki dieng ha katei ka jingkieng, ka la shem shitom haduh katta katta ïa ka ïaid ka ïeng, ha kaba ki kali rit ki shu lait salit ryngkat ka jingsyier mynsiem, katba ki kali heh pat kim lait shuh. Halor katei ka jingkieng, ka Hynñiewtrep Youth Council, Lailingdoh Circle, hapoh ka jingïalam u samla Wandap Pynkmen Marwein, President, bad samla Banlam Lyngkhoi, President Mawkatan Unit, ryngkat ka jingdon lang u samla Lumlang Kharsyiemlieh, President HYC West Khasi Hills District, ha ka 22 tarik u bnai Lber 2022, ka la leit ai da ka jingthoh bad ïakynduh ïa u Executive Engineer PWD Road, Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Shuh shuh la ong ba ha katei ka jingleit ïakynduh, ka HYC ka la dawa ïa ka tnat PWD ba kan phah maramot kyrkieh ïa katei ka jingkieng.